na kamta itu iperlok iba kwa ban nang ban kamai bisa na ka Facebook te ha ka ban kong phia ban le kumno te kene ke video ko bam tang ni kai phangata na barba ngala upload ke to ko ke video te gi don ki ba om ba ilang mo khna ba kintip te bentang ngan EP ha kene ke video ko bam ta da ka ba ngin screen recording phila ban pe kene ke video ko ba ngan hikai benta nomor ba phila kli bat phila bun ki bala komen yang pikir na ka ten mo kwa ban yu ilang bat ya ka dor la ne ka ngan pri da screen khna ba phini itu nomor ba la da ngan pri tang ya ka kren tang da ka sur mo phi ong ba phim itu te benta ngan pri ilang da ka dor kum no bade hak ban kong ba phin le khna ba phin la ban ka mai pisa te ngan screen recording ba da ka ne ka mobile bat ngan pri phi hang ne te phila ap ngan le na ka screen recording te nak ta jong phi mo ki ba khlap bat sna te phiam don kam man sna swa kum ne te tang ba ka profile ki jong phi phim re ban lok pa de la da phi lok ek profile ki jong phi kam long re ba phin tan on bat sa koi yo le se ka profile ki jong phi ba phi khlap pat kot ya ka khat personal se jarong te mot kam pat sha phi ba phin kamai bisa na ka Facebook le ne na ka no ka no ka banta mo te na ka no ka banta phim kam sha phi ba phin kamai bisa lada phi khlam pat adap ya ka khat prasnam se jorong khat prasnam se pok mut kam pat cha phi te kane ka Facebook ru te phi haban dap khat prasnam namar ba lada lese ki ba pok khat prasnam kam sha phi ba phin kamai pisa na kane ka Facebook te bat ka wai phim dei ban log ya ka profile jong phi lada phi log profile kam long re ma phi haban unlock namar ba sen ba phila kamai pisa mut kan ka Facebook jong phi kan long public pe te kan yu i lut bi bar mo namar ba phida log profile mon ken yu bi ta ki friend ki jong phi te rei kam sha kam long mo kam long te pheb don kam bet ba phin unlock ki profile unlock mo la da phi lock profile pheb ban unlock te bat ka wei la da page ya kasnem ka jong phi na Facebook yo la se ting phila la se mo kasnem shisha jong phi la se ka poi at post nem han rei la se ka kum ka Facebook ba de ting nang khat san khan rus nem khat news nem nomor balong kumba iwe perlok idang kli hakne katayo ba imut ban sna mo imut ban sna ban kamai pisa tama blong te habang page ba bang share screen ngai thu he page te nga page pade ba de na kadaw ba dam khat reus nem te khan reus nem wa ju briu te la palat ya live post nem te rei ka Facebook pade dang khan reus nem te habang ta kam long mo te phep don kam ba kan dap page khat pras nem se jorong bat phim dei ban lok ya ka profile ki jong phi te la da phi lok ki profile kam long la ne kam sha phi ba phin kamai te pe number ba shwa ban kamai phya ban sina shwa kum ne baro ki ba kwa ban kamai pisa na ka facebook.com ba phin sina shwa kum ne te ban tai ni le direct no na ka ne ka screen recording ngi scam phila su thu phim dei ka ban kong phim dei ban lok ki profile ka ba ar phi dei ban dap bet khan personam se jorong om dei sapo khan personam sapo mun kam pat sha phi ban kamai pisa la ne ban sina professional dashboard mo pansna public ki ka content ju phi ban kamai pisa te phia ban dap khat personam se jorong te ngathai class thu te ngen elek direct no page pin pli be ka Facebook jong phi te kum kane ka Facebook manta la pli te pin enda pila pli ka noksa phi page pin click kum kane ka profile ki jong phi hang ne phin i hang ne ka profile pin click hang ne click ne profile te menta kini kidot manusia ki sai don ha sai kaliang te sai command mo te da phi pe ya ka mobile jong phi sai command phin i ka ne pade ka don ha jorong menta ka don ha jorong kini kidot lai teli phi hang ne click be hang ne mo te enda phi da click phin scroll pade sapo te ka ne hang ne turn on professional mode phin i phi hang ne te phia ban click hang ne pade pe hang ne mo turn on professional mode get paid for your content season ba phi ton on ya kane kemot kan sa siu pisa ya phi ki content ki jong phi ki ba phi upload hang kane ka Facebook ki jong phi te phin ai be hang ne ton on phin haban ton on ne kane ha ton on hang ne ton on phi kan wak slow just slow pala kan wak te hang ne pe hang ne phin hab ai hang ne next phi hang ne next ma ai hang ne next hang ne ro shu ai be hang ne next ka ne hang ne pe kumbang ong phi phep don kam ban ai public la da phi kwa ban kamai bisa na ba la da phi klam ai public mot
ka Facebook jong phi kamran ji mun toy la da phi la sna ro da klam long public mut ki let's say pe tan ki friend pe tan ki bere ki friend ki jong phi tek mut yuna ki view mo dai la da ngi ai public ko mut barok ki kin yu e ka post ko jong phi te barok kin yu e lang barok mo phin hap click hang nei pe nei public click public dang ta phin ai hang nei next kini hang nei phin kini pila ai public ban si stories te la public lupa hang nei man ta kala khamsuk man ta ka shu ai be hang nei ai be confirm da komuniswa te kanang kham pun ka me phi ban china la ne ban le setting to ma wala kataru phiam don kam ban le setting te henry man ta kane phila long man kamai tang da ba phile chwa kumne bat phin sa tanon bade ka setting ka video ka ba ngaisna nam ta ka setting ala da upload kane ka Facebook hi phila ban page da da phiko ban tip te hang nei pade phin ai hang nei next ma ai be hang nei next hang nei ru phin ai hang nei next te hang nei page phi hang nei congrats you are ready to start using professional mode kemud kane kala long page hajrong pila i kala tho hang nei finish te tam kum nei kala long phin ai no to go professional dashboard be hang te hang nei page hang nei kala da ai kum nei ting teng ki bro ki bon ki ba let's say kwa mo ban ai kane ka maximize my earning henry lane kine ki yu henry kane ka baron kam phi pa phin ai hang nei phin ai betan kane ka reach more people lane I went to reach more people ka ting ting ka wan kum ta ting ting ka wan kum ne reach more people phia ban ai hang nei sa ai hang nei update te ta kum ne phia don kam pade ban pendep ya kane man ka tayeu kane kan ai be phi kane ka weekly challenge man ka tayeu phia ban pendep ya kane te page ngin ya bak beng ngin le up ngin la dep mo ngin chu clean chwa kum to kan diat ting sa pli biang sa sien ya ka Facebook ting to kala long ma ting sa i pade manta kala long page ki flower dang zero flower padan flower mo te page yang nei phin haban le ban check kum no pade ka Facebook ju phi kala kamai pisa pe phin click nang ne dashboard la ne ting ting ka manswa ka ai professional dashboard manta ka ai dashboard ka ba kham pelengkot te phin click ne dashboard te anda pila click ne te anda la click ne dashboard te phin i chane se jorong pe pin scroll phi hane jorong hane ba home inside content engagement pin scroll kum to khnit chane site kadiam te hangne pade phi kane ka monetization pin click hangne te hangne pade pe hangne kine hangne lada phi phin sala ban kamai pisa ka mod enda phila yo ban set up ya kane ka content monetization ban yo ban set up content monetization don kam pade ban upload ki video ki badai ki jong phi ki badai ki original content dengan off no ekane ka screen recording dengan screen kandiat siphang kane te ne up ngan pi kandiat mo kane ka star ka tama kane tang dasen gibro kane hangne tang dasen gibro kane ka star mo pe ken pi phi ban phale yu ha kane ka star pade pe kan hangne ka pi phi pa phinyo san spa ki flower te hapo alai post ni te kane san spa ki flower po alai post ni te phin sa yo ban sana bi kane ka star te ka content te up ngan pe ka content menta kala trekam ne em nomor ba lada kala trekam to ba hapan pendep te mot ni hapan tre de to andai menta lada ka trekam o kane kam trekam kadang dai bi to ka barim te kadang dai bi to ka barim kam long su ban screen recording tip kala full ne kum mobile ke jonga te tak mune hi tharai nge phila ichu te ngan karan khndiat chipang kane ka content monetization ngamut ban peli kane ka screen to ba ka lese kala full storage ngatrai kane ka phone ke jonga te kam long su te ngatrai phila itu hi number ba kam patrekam kane ka content ka ba thamai kadang dai be ka barim te rai kumno ba dai ba phin yo ban kamai number ba tang kane ka content hi phila ban kamai pisa na kane ka Facebook number ba na kane ka content phila ban kamai pisa da ba phi upload ki dor ki jong phi ya ki reel ya ki story ya ki video ki jong phi ha kane ka Facebook phin sala ban kamai pisa te tang ba wala tar phi dor kam ban yo ban set up shwa ban set up ya kane ka content monetization phin sa page be hangne kan sa IP ban pass up content monetization te lada kala pha kum ne page phi mo kala ai be hangne content monetization page phi hangne set up mo te lada kala long kum ne bon ka Facebook ju phi kala la ban kamai pisa bat phila la aro ban upload
ki post pe man ka sngi pin sa kamai be henry pin don kam pade ba pin upload pade man ka sngi ki post ki jong phi khnang ba pin yo pade ya kan ka content monetization nang ta ki prong ki ba khan padio man ka sngi sautali ki dor sautali ki rel kawai ka video don kam upload be man ka sngi te tamala ki video lada kumuk mena lada film la ru phila ban upload kat kum ka jingla ka jong phi henry ki ba kong sartam tang ki rel ki dor ki don kam phi ba pin upload ba khnang ba pin yo kan ka content te tama phim dai ban sim pade ki video jong ki wei la ki video jong no rai phila bar sina be te ki jong na jong ki video la jong te dak ba phile kunta phensa la ban kamai pisa na kan ke Facebook phensa yo ban sedap kan ka content phensa la ban kamai pisa te tang kadai ngatrai pisa sutu te nomor ba ngan screen recording ka phone ka mobile jonga ha ban delete chwa kine baro te ngatrai ngan sapdi pade ha pat ka video ye ki program mi jo phi ba phi sem chike ma kana kana kalem te tang kadai ko boleh sebut